Mga ong hi ay kapurom kanlit sunu milay. Amangin hapan penken mau hi ba wala ka jong kamet. Nari kapur menginit nyo ni selapar thay nginum lak bankit. Balik niya wat ita kapurom. Balik ngin raha ita kapurom. Bat balik ka slem haruk kat ni. Haka jala ka jong ini i baka di ban kiyo irat. Kadi ban ya caprang. Jaga ban ya caprang kaya pen ban dadien. Jaga bakan kiyo kahiar pen ban. Bakariu jam rium ta ka dona pering gejing mah. Kajing siir, kajing tiang, kajing senjor, melalong komadon pok ahor, ka balangki kata nangam. Kani kalong kajing keli namar ba ki nongilam bait badon burom kejongi. Kila pulut dikepor kejong ki dah kabaki perkhat na kabantai ladi. Shimet ban pen krek tanam ta next selection. Klet no pat nam ta next generation. Jadi halor ta kanong rim kabanga songu yo blay nga songu ya ka constituency kamtam ka 19 ja constituency ki por balik kabang lami kum MDC. Bat mentar ko memali dah kabaki klam penkitram pendapram yang delor tanong rim kabangam longkam ita syuki hoi manu bam longkam syuki warang ayo ansim lega sulong kam dia pen pat bat kalawai jong kilong dian jadi halor tanong rim kaba ngalayai ban persang ban pendap ita ka kabangala kular kabanga khlei ki jubanlak hakamat kipai ba barang adon na opposition ngadon haruling na ngadon marway ngadon kanu ngut ru nganyai pen sawa ya kasur banganya dawa nam tak kabit kapiang jong kejel kani kadai ke ba ngalakut jumut ladi ngan haban raikut bangan tre borba nang kabenta laga jong ka constituency hamtam yaki khun samla kari bagajai penriu bakham da klet ru yaki wei pat ki balong ki trai ri trai muluk ru jong ni kejela kani kadai ka por ka bangi dong kamban wanra lang ita gejing long confident iwei pat gejing shania iwei pat banai gejing shania iwei pat nomor tangga bor ladi nginumla ko bangnai experience Hoi. Ngalong ru wei na pring isang balang kipor balik ki isu ngai iba ta ka jeki ka skut tang surok ngikut dong ka jing yo jong uso yo tong uso baktang ka badai lathi ka badai guli ka badai ka senduk madiap di sanpu tu di kisnam kam sim lapan kongo ingan simbanta ya ka ban rakhi ta golden jubilee ka bangin syukut tang man pen rakhi ya ka da ki rongpong da ka pen sarwa kai ka pisau pai ba kan ne ka jing duk ka jing hiran joni ka perthai bat kham tam e ka jing kajing bomdon kata ka nong kai ka yo ka kot mo ka babiang hangani ka jala jing idang depend bang nara bol be nakapor ban krong na po ka sarkar India jadi lor ta nong rim kabla polong nga ban perkhat du iksamla pe khat arposan sinem arpras sinem laipo ar sinem kila khlano galit no ni sla pertai balai nomor ka jingim joki kam idon kita kalawai langi pai kat chapa pai jadi lor tanong rim kidon ki blashu kutno ka jingim daga baki sulong desperate long frustration mo ka jingim joki ka baki mi ta ka jing karman kani berkhoi ka diga daw ba kidai ki nong mi khmat bat kidai kita ki brana ka bor kham ta ma sarkar namar boleh ngawan ni ngadon ni jakat kapang kamansim ngasu ki khon ki kiti Andai ladang mlek pat nam ta kalawai ke jong kita manu pat banlek ladang mlek mangi menta manu banlek Hai. ladang mlek nak menta lanu pat ngin lek ti ka pengit yang haru kalong ta kadur bangi kimi kpa ngila ban kop sarong kanu ru baki khun ngila ban pet tang hayeng asem ngilong terai hayeng asem mo andai sabar pat no put usam jo hayeng de politics ke ban pet tadi mar ta daw ngala shim ni ka jing raikut ngadu ka por bangarung sya jeli jong politics ngala bu ka clear cut condition baru ublay balada ublay ibit ban penongkam ya to say balada mem ibit ban penongkam nai say na marngam simarung sa politics ban kamay spa tengah sengu bakadai ka por ka badang biang bang nang biang bor perkhat bormet bormen sim duk laipu ka kerta ngalarung sa jeli politics banong MDC ki por balik mentang layak khan rusnem ti ngam kwa ban realize la shai na dap rupus nem lani apreng ka kam sarkar ngan haban sim BRS no mo di barkini kiki nga susim bet ba kandai bet ka hobi na ka banta kum kata ka jemut perkhat ka ban rung hapo ka jemut perkhat ka jongi ru kunju mo